Jubab ke Argentina, ia une unong aksud, ba umlong ai hakamat ka borjong ublay. Ni pedang sengaba bad ai kublay pi sajusin syakane ku video. Ka jingkerpat ya ki paralok ki bampat depan subscribe sengaba banyon. Ya utu subscribe button ya pi kebadangan tamai. Hakane ke channel. Haswa bakari Argentina kane kon persya ya kari ka bowarde. Hakarau ka balai puar hakane ke FIFA World Cup. Lami ki kubor baper. Ba uway na kinong kanya la ro ban ong yu ba uday unong aksud pat haga jo kapor la ay ro ban kod yu ba uday uksud ulale ya ka prediction par ula kanya bakari Argentina kan ha palit phayeng no na kane ka World Cup dang hakarau ka balai puar na khamat jong kari ka bowarde bat kum joro ngiyo i ba ula shim ya kadur jang ulenal Messi bat ula kanya kanang ba ulenal Messi undo ban tap gol hakane ka jingela kai bat le thoro ba une unong aksud lane unong kanya ushon ba hadu kata ya ulenal Messi na kata kada ulale kumne kanang bakari Argentina bat ulenal Messi kinlek pha yeng no na kane ka World Cup dang hakarau ka balai puar ka jingle jong une unong aksud lane unong kanya hadu kanne kala penlong wat ya president jong kari ka bo warde bo un singoskem halade de ka ba ulakren bat ulaong pa chispa persen lane 100% kari ka warde kan sepenlim ya ka Argentina batkan haban lek phai bi yeng be nakane ka FIFA World Cup manta ka step hanre kita ki eke baro kimlong kumba ula thamu lane kumba ula le namar ka bor ka shong ha ublai udai tang ubreu uba ublai hi ula thaw ye u lada ule da kumno ro ye ka bor ka jong ublai umla he ban yele la kumno ro kane hi kapau bat ngilala ban saki ya ka jingela kai jong ka Argentina persya ya kari ka bo warde hoj ka long shisha ka jingela kai ka bajuat bat ka ba ba na ka banta ka Argentina namar haba pai shikane ka jingela kai ka Argentina kaleo ban penki ya ka jar dang ha ke minute ka ba arpe khandai lingba ulenal Messi ya ka bol ka balapan bo da Lisandro Martinez hanre ka bo warde kaleo ban pen pai ya ka ka kol ha ke minute ka basan pe khandai lingba uderoy bat hadu bandakut ke jingela kai jong ka khandai pheu minute baro artaliki kanun kilakut da ka jinga khai damar la chikol te kumta hi yakane ke jingela kai laha banra eka da ka extra time khnang banrai manu ban yo rung chakarau 16 te kumta hakeminate ka ba khandai pheu ar ka Argentina kaleo byang ban panki ya ka jar lingba Lisandro Martinez ya ka bol ka balpan bo da umak Alistar Andre wat haden kane ka kolro ka bo warde kampat da island ya ka Argentina bakan yo rung suk chakarau 16 kumta dai hakeminate ka chis pa lai kaleo byang ban pen phai ya ka kol lingba u kabral haden kane ka kol kinong kershan jong ka Argentina kila pisa mansen yo le se baka Argentina kan syaram kumbala batai bat kumbala kenya da utu unong aksui namar hadu kane ki minute ka kobo warde kadang bot be na den jong ka Argentina kumta kumba ong mane bakabor ublay une umla hi banyele dalele ro te kumta hakeminate ka bachispa khatwei ka Argentina kaleo ban penki ya kajar lingba ko unkol kabala kumba kala thep hi da urang yela kai jong ka bo warde sheka ko la jong kata u Borges kabala panlong sendon ya ka Argentina ban penlem ya ka bo warde hakane ka jingela kai hado dalai la arkol bat kaleo ban rong sendon chakarau 16 kat baka ka bo warde pat kalaha bandit phayeng no nakane ka FIFA World Cup wala ka bo warde kalaha bandit phayeng no hanre kalayo ya ka jingaro ka bakrao na ki babon ba kiru football hasatlak jong ka partai namar kane kari hakasen ka banangkong ka yorung shika World Cup hanre kiri ke bay kendo persya barka kila jenjar hikhaj banya kon persya barka kita kilong kum ka Spain ka Saudi Arabia ka Uruguay bat manta ka Argentina bat haba phai pat sha ulenal Messi wala utu unong aksud ula kanya ba ulenal Messi undo ban tap kol hakane ka jingela kai hanre udang yo ban tap chikol bat kat hadu manta ulenal Messi ulayo ban tap hanyo teliki kol udai ma uhi urang yela kai ubayo ban tap bon kol hakane ka World Cup bon nangta sa u Kylian Mbappe ubalayo ban tap hanru teli ki kol Kublai Shibon ya peki basngam patpet ya kane ke video ngin saya kendo bat ya syampat bat pi hakawai pat ko update Kublai Shibon